Kristan ngi khuslai shapang ki pop ki bakraw kum kajing di buan kajing le klam akor kajing tu kajing bitar bat kajing lamner Henry ujisu umaha mengi bakadan ka wei ka pop ka penjot ya ka mensim jongi ka pop ka bala ban shem haki yeng mani haki ken hun duai haki ken hun ruai haki duan patwat haki briu ki pa perkhat baki long ki pa khut ka pop bawat ka beneng kamla ban pediang ke ai kata ka jing sarong ublei uma beki pop jongi ladangi hap haki jing bakla ukhli bat upen kot yengi Henry ka wei ka pop ka baka no ya ka jing ai jong ublei kadai ka jing sarong kam dei tang da ka bangi perkhat bangi kham bha lani ngi kham kraw ban ya ki wei kadai ka jing perkhat bang ngim dan kam ya ublei kadai ka jing pasiau ka bangi yo sngo haki tindong skor jongi ka baong ngalong ubabiang ngam dan kam ban pen bahaya ka jing im ngam dan kam ban kela bat ngam long kum ki wei pat ki nong pop ka jing sarong ka pen kela mau ya ka mensim jongi bat ka do not mau kam long bandrung syaka hima ublei ka jing sarong ka de ka pop bandingkong ha ka perthai shua ba u adam un ngop ha ka pop shua ba ka im ka sha pen shoi shua ba ka pop kan rung syaka perthai u angel u badap da ka jing sarong ula pet sya ublei bat ula ong nganom syakri hakani ka khlep mat u lucifer ula kelalong u soitan amdei ka jing bom khoj amdei ka jing penyap briu amdei ka jing tu jing them ka jing sarong marwei kala ban thau ya ka dujok ka jing sarong ka khang ya ka jing ai ublei ula ban ma be kinu ki pop ki bangile kamen sim basarong ka kentat bandong kutrai ngalabakla kutrai ngadan kam jing yarap bat kutrai tu isen ai ka jing sngoret ka pli ya ka jing khang sya ka jing ai ka jing sarong ka khang ya ka na syapo dei nakni ka daw ba ujisu ula maha meki parsi kham palat ban yaki weipan kila duai kila sya jing id kila puli ya ka jing tho ba khoj Henry kim shem la pendam ya la ka do not bat ka jing sarong kala khang la deki ban yo mat ya ka hima beneng ka jing sarong kala ban ri haki breu ki banget ha ublei bu nangi ngi kyar na ki pop ki ba pau shabar Henry ngi ailat ba ka jing sarong ka ba syapo kan sensyar yangi ka jing sarong ha ka jing duai ka jing sarong ha ka kam syakri ka jing sarong ha ka jing nang jing start ka jing sarong ha ka kerdan bat ka jing sarong ka ba ngi mudur bangi kham bha ban ki weipan ngi long ki ba sarong ban kala ka ba mud ban map ban pan map ban ko ngu ya ki jing hikai jang ka balang bat ban priang ya ki jing penbek ngi iet ya ka balang Henry ngimtre ban kala kibas ngoret kirung hakahima ublei pet ya ka jing tho ba khoj unong krong khajana ulaong kublei tu isin yanga unong pop unong tu halor ka ding phna ula rung shakahima ublei namar ki kam jong u Henry namar ba ula penret ya ladi kamarya kalalong ka siem jong ka beneng lengba ka jing job Henry lengba ka jing sngoret da ka baong ulapet ya ka jinglong red jong usyakri jong u kabeneng kadai nak benta ki bas ngoret ublei ula ban kentiu ya nuru lait no tang uta uba kentat bandam krup uwei uriu khut ulong unong pop ubala pendam ya lade hakmat ublei kabeneng kamla ban pediang ya ka jing sarong namar ba ublei u kentat ya ki briu Henry namar ba ka jing sarong ka penlong ya ki briu ban kentat ya ublei utano ya ki basngau sarong bat u kentiu ya ki basngau red ya ka beneng latei halor ka jing sngoret ti manu
bajantam bat kabeneng. Uta uba le bha. Uta uba kaang bat uba duai sya ublei. Uta uba dan kan nam ka bakhut tam. Henrei uta uba la ban ong. Ku try ngadan kam yami. Tungin jit ban long ki ba sngorit knang ba nginyo mat yaka hima ublei.